Hello viewers or subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Shah pyndik ki khynnah pule nong indi hayu kren. Ki khynnah pule jong ka indi hayu kren. Kila ya kandu ya ka jing Shah pyndik. Halor ka jing yate jong ka New Delhi bat ka Moscow. Ki khynnah pule doktor jong ka indi ki ba pule hayu kren. Kila Shah penbor haki nong Ukraine badai ban mino na Ukraine. Ka jing persya ya ki khynnah pule nong indi hayu kren. Kalajur nadu ubnai jun ubadai ubnai baka Ukraine kelas dang ban yakun persya ya ki spy Russia.